Kalong ke jing du nong ke bakrau ki trai shnong bar ki nong shong shnong ki bede ki khasi hadin ke jingkhang sendet ke company kaba pentre ya ke projek penmi boarding ha ke stage 3 Ribhoi district hadin ke jing keno sya thombor ki nong trai bela nadu ki barjela bat katu ke ni ki khasi ha ki dekhot seng bhalang ha ki ni ki khendiat singi baladam nakaliang ke dorbar shnong nong dingan bat nong mahir kila penpau ke jing sngukhia ke bejur halor kini ka kam thombor jong ki dekhot ka seng bhalang ya ki nong trei bela khamtam ki bedei ki khasi bat halor ka jingkhang sendet ya kini ka project da ka company ka ba pentrei ka balakta ya ka kamai jakpo jong ki nong shong shnong ki katto ka ni ngut ki nong trei ki bedei ki khasi ki bela sha khta na ka jingkhang no ya ka tei ka project kila pen pau ka jing sngu sik thang namar bakim yo shu ya kalat ban trei ban khta batru ka jingbom yo shu wat ya ka bai nong trei ka ba kila dep ban trei da ki tayo namar ka company ka ba pen trei kala pen sak nge lut ya ki kam ki jambaro kila ong ba ka jingwan jong ka te ka project ka long shisha ka jing kerkhu namar ka jingnang penhe ya ka rukom sam boarding hapo ka jelahi baro ka wei khamtam ka jing ai kam ai jam ya ki babun ki nong shong shnong ki nong shong dukan bat kito ki badon ru ya ki kali ki ba IY sha ka te ka company Henry ka ni ka jingja kalawan ra ka jingdu nong ka bakrau Nuduk tangi nuduk long ba nuduk ka aku terik ni ladap te ni sulong sukundit ni peranuk terai kiwan ki kunhun sebelang tikndi bonan nang no kiwan show on that ni peranuk terai jengi nang ta dengan sukundit suyu ba kiwan huri ram tu dah hadin ba kata long gi nang terai ni ro kuni kan tala sistem tam la nek ni ka project betrei ni ba kiwan terai ni te tala si tayo tam macam sangat te halon sangat ni nak rapat nak kalian jang hibru sarkar jang MCL bagi simkhia ban pentrei no hani kita yo mentai bar ka banyong ngi ro ni bnai bladep ni sakut muna ban se muna ban ayengi tingi ni trem tab steu tam tal si song kai tu sia itu te kat bala hi bi pengkloi no ini kam bi ban yesuk ehun no ban yebek no jang mentai jang gi arsenal ngai bro we ka distrik Ribhoi distrik bagi jelahi tunjuk ja te kadai ba yuan ki punhun seng bhalang mangi tep di keseng e da tikiwan khang te da khang kumne tingi jenjar na bakaliak keseng jingi atas ne mi im jenjar ngim dan balai dan sngi kile ki khna samla shnong jungi ki rangba ki temen ru khoj ma yo kam yo jam talang ba wan di project ki yo ki im balai im sngi don ki ile ki yo e ar phole po jar ka chi banai ka dong lam toy plus ketam de dang kata ki badan ying don sem do ki yo ban ai wai ki bam don ying ki le yo ban shna bi extend ki yo pan ha ying ki badan kali ki yo ban ai wai kali lai po sopo aja si banai to no ki le em bapli ki bandok ki besok ki bon kum ine iba le ti iba pang di kisnam bal syutia hostel di kisnam dan ngarap dan bak badan project ka semua ya ka semua jeng iba pli yo mbusak hon yo ban cia hostel da kata pisah jeng ai wai ki mo entah deh kajing mentoy kebun na bentawan project ni bo syang dukan ha na bentawan project kibriu kiyai kiyang kilai kiwan kamut kibadi jhur kibadi rishon ma kir ki mentoy ni di dukan cari mentoy le mak sosi pada kawai na kaliang jonga pada benta jonga bo sosi kalau kata badiang nak dukan jonga bikiwan kata ki hadukan jonga kai ngam strat kai ka toma yang dai pion shak kot wan shak selawan ngiru ngida bang kata betki ban le ya kata ngir di solong kami ni kloi ban ira bang balik ya bab ha umdei bay sha ino ro nimpa ban sha ino ro rengi hapai ya kloi kapar na banta kathem Ribhoi jungi te habe fisyak pat slasyang ubadan te priang matrei mar ka kam hne ki dan ti kam bagi la ban trei khasi trei hale ubam la khasi ngim bang singi hap priang amun trei dekhar te na banta kata kakot kesla uto bo shu sha dukan jonga le te ubiang kakot kesla dei bam biang mah te ni ha perkhat ken pe yus tho bakla bang pi sha ino dei mah ni ha perkhat nam ta kalau ngi ki de kilong kemi ni dan ki jang le jang ki khon ki ti bun ki khon ki ti jang im ta bam biang kam biang jam hne po jela megla jang im bang se ki ha de pule shabar ki ha de wat kam shabar chha de kha te lang ba kene ka khubor hadin ki na bana usak put em us sing put de jenjar mana jenjar mangi ki basane
Hampa an kun bun tit tang itak besbon. Hakadeka sting sngi don hakadeka snong nong dingan di Boy district. Ang idon hakadeka por ki artli ki dorbar snong. Dorbar snong nong dingan bat kan dorbar snong nong mahir. Nakaliang ki artli ki dorbar snong ipen pau ka sngo khia. Ban ipen pau ru ka sngo si. Halor ki ki chia hapo chong kini ki artli ki dorbar snong. Amangan sia thu ipi bahagi kini ki artli ki dorbar snong kadon kacaka penmi boarding kabagi khot ka state 3 mentakan ke project rakyat chat hari hagi ni kisngi hagi ni hindet sngi kaladon kacing jia ka bom sngu tanat hakaba nakaliang tong kasnong idap kacing sngu khia ba namar kacing don jong ki khenhon traimon sngu bha ki ba wan chan kasnong na banta bakin check ya ki kot kislah ka be dei bat ki barjela ki buan trai chan kasnong de kaladon kacing cia ka bom sngu tanat bat kaladon ru kacing sange kan ka project pi in supai khendiat kacing sange kan ka project kadai namar ba kacing thut palat ngila ban ong ba katkum ci thu chong ki nong trai hang ne ki badai ki jat ben ri khasi bat karu ki bala yo kam hakan ka project kalong palat ya ka sispa ngut namar ba kacing sange menta ka yu kala kata ya ka yu pi kacing don chong ka project hang ne menta kam ka ya chesat kan kamdei kacing muntoi chong kiriu simet kan ka project kamdei bak ai ching muntoi kiriu simet hendak ai ching muntoi ya baro ki pat nong snong ki badon hakan ka khamtam ha them ri bhoi bat khamtam ha ka chela me khlaya pi la da kan ka project kan sange kan sadai kacing du nong ba khrau ya khamtam ya ka ri bhoi bat khamtam ya ka jela ka jongi kan sadon kacing kerdu boarding ka ba sirkhai lada kadon kacing kerdu boarding ka ba sirkhai in sa jenjar mano in sa jenjar mangi pat ba khamtam ka them ri bhoi pi hapo ri bhoi ngidon hatu south league powerhouse state 1 state 2 state 3 state 4 bat kacing pen boarding ka dei na po ri bhoi endai ka bachia kalong ba hapo ri bhoi ka boarding im juyo ka babiang dan nakata kadaw nila ya keren ber ki he chong ka MCL ba da dep kan ka project kan sa ai kacing trekam ka babiang nakabanta ka them ri bhoi tang ya ka snong ka jongi bat pi in da lip like hapo them ri bhoi don uwei ru uban ya khi aduk kinung mi khmat aduk ki hele ka bangin ni hap bat trei borba ka dei nakaliang jongi ki dorbar snong pi nakaliang jongi ka snong ru ngi kirpat da ka bas ngorit bat da ka bas ngokhia ya ki kan hon seng halang ba pher jong ka ri go ba ke jongi haba pi wan hapo uput usam jong ka snong baka don kan ka project da ka bas ngorit da ka cingker pat rit wan ya kan du shwa ikinong lam snong bat ngiru ngitrei na kam da ka bit ka biang ka ri ka ba ke jongi banyada ya ka cingker thep ki bender ka ri ka ba ke jongi tela wan ngin nyalam ngin pen kino ki bom biang kot biang sla kita kira dei ban biang na dikin hab ban mi no na kan ka kam hi lada katkum kacing ya thu chung kini katkum kacing ujor chung kini ki paradok prasnam ka jongi kladon ru kacing ktakti ya kini ki paradok prasnam jongi ki batrai hang nek project ki bak ki non tribal ru ki babiang kokot kislah ru kala kila syak ktakti na kata kadaw ni ki kador basnong ka bangidon hang nengi suthu khamha bahabawan wan kendu ikinong lam snong kamdon ching bagiru inlek nang mendaban pek benia namar beli hakapor bakan ka project shua bakan sedang nakaliang chong ka MSL ka wan kendu ingi ka dorbar snong bang kan wan ka project yang ngiru nakaliang ka dorbar snong ngila kali kan ka project mano ban tre ka ai kicing bentoy lada kan ka project ka wan ka baki officer ki engineers pa fair chong ka MSL kan ka project wan tre da ki company ki banabar namar beli ki company ki try muluk chong ki 4 la ban tre kan ka kam dan nakata kadaw ngi pediang ban ngi ong wan hasu abakin wan ru na ong ya ka power department lang baka snap rekam MCL le ong ba pinhab ban penbiang ngi kot kisla nadu ka police verification nadu ki Aadhaar card nadu ki lever license bat kumta ter tena kaliang chong ka office ru kat bala kala le henrei hakini kisi ka jia kumne nang baka kam kan ya baik namar beli yu kum banga ban bang sa sisin kini ki kena samla ki kena khasi jongi hi ka sarkar ka kam ba ngila ai kam ai cham khna sama jongi hi hangne kim nang kajing wan jong ne company kala ai kajing kerkhu
ya ki nong shong shnong ki jongi nadu ki driver kali nadu ki dukan nadu ki yeng nadu ki tray ki kini kena samla jongi ki dang dai tang ki on skill iwan hang ne ki yo chung hi kai na kane company menta kala da pong yang habo shnong ba ala dep kane project yakin ne ki brio in nyalam siki wei pat ki state na kamta ban pentebet haka ban tray ya ka powerhouse nomor yu kena kasi chung nang menta ki tray hang ne tang kumba system ila nang ban fitter ki de ki fitter ki welder bat kila pet ki kam ki mechanic ki electrician bat kum tat ter kaneka kaneka lada kaneka project lada kaneka project kan yai long kumne bat kan yai sange kumne to tip bah ka wei kasngi ka jala jungi kan samat ka cing boarding ke baduna namar beli you ka stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 la dai nadu ka cing sunsar jong ka asam menta kitiar kila rim lut beli you bang sa kerdu boarding beli you pan isaong baka sorka kan haban simram ngi sa kiu ki belai namar beli you ka sos ka mi lang ne kamlong shu dan nakaliang jong ka central government nakaliang jong ka state government la sim kilat kinti kumno bangin penbhano ya kan ka powerhouse ka badan hangane ka shinong go jongi hila da sange kan ka project kad tingdon chong ka dam dong mahir ka biki ong kala ai shushu ka chingkar khui ngi kinong song shinong ka ching kring shushu ya kin ki tourist ki bawan chane ka shinong go jongi handila na ka ka thli kumtei uei tourist uban wan kinong song shinong mentala du kinong kingling na du ki dukan na du ki yu kila susa kumto nakaliang chong ka shinong du ngi kerpat ba ni ai chingmut ya ka sarkar ba kadai ban lei ya kan ni no nakaliang tong kasnong in dawa nakasorkar bat harengkat bat kinong yalam seng halang snai ki an gi banyada ya ting wanrong ki beriu ki banabat snai ki jaka ki institute nakabantaban ai training habak ki kena khasi jongi ki kena ki paradok prasnam jongi ki nyok ki hikai khenang baki ki mender ki nom yok rung ban tri ki kam bat penbha ya ka labor department penklan ya ka labor department nang ba kini barcela kinom yo wan shuwan rung da basuk beli yu kit seng bhalang ai khublei ki seng bhalang ba na ka por ki chumi namar ki don ru ki ne ki barcela ki bawan kni ya kane ka cakap kamai cakap po ka jongi hendai ki daw ki ba ki bang nakalang tong kasnong ai jimut ba penklan ya ketika inflation check kit ka badan hang te po berni mali yu kate ka bala perlu ki phokulo la dai ban weng no ban pencot no namar beli yu kam idon jingmut lagi ai jingmut ya sarkar penbhai kate nalade penbhai kate check bin pa bin thik pa thik ba ka hamtam ya ka yu ka labor department kan syong kan dapit bin ya yu khnang ba kiseng bhalang ru ki ba train nak do yap do im nak bentaban yada ya kan ka ri ke jongi khamtam ki dorbar snong ki ba tudon benta hagi khep ki ba kason jo ka jaj ben rew namar beli yu hisin bala khlem ko dorbar snong kamut ka jaj ben rew ru kala khlem nak ta ka daw kum ka dak ka ching so yu ikwa ba nakaliang jong kasnong ba ai kay kakti kamon ketika dia yang sorkar lang bakan ke project ba nadu na siya hi kadai ban trekam no kanang bakini kin dong song snong chungi kin yo kam kicam kanang ba ka chingpen mi boarding hakini kin banai ki banwan kanong ko pahu ada pahu ka caka pen mi boarding manoban ban yo nong mangi ki try snong yo nong mangi ka them boy but kan sakan tiu ya kayo ka kot ya revenue jong ka sarkar sela tang ini i sing pensai kindiat kuble sibo yang ha ka karteng jong ka dorbas nong nomhir ti nakaliang jongi kinoi lam sinong hoy idon ka jing ipan pau ka jing songkhya ha ka ba ka project ka ba yat hani po put usam jongi menta kelas sange no sipor hoy ngis kutu benkong ngis ngodon bok ha bakawan ba khantam menta ka perthei ka ba kardu kam kardu jam ti ki khun samla jongi kilayo bantrei hang tu menta da kisnem ti menta ka ja kensan kumne bensha sange ti ngir ngidon kata ka jing sngo lengok ken balai ka sange bat manopat ban ai lane ban sim jikit kli halor kata ka benta ka ba maki kila trei la katu snam menta sa kan tangka do ne ka ban sakut mano ban siwi ki kata ka bainong baini ki mano ban ai kam e jam ki shano kin lit bela kata ki sngi mom bakilayo ti ngipan pau hi ka jing sundiaw halor ka ni ka benta nomor ba kala sya man sange kumta ting yawan hang ne khmaru ban pam ta om ban persya ane om ban kersya ni no herei yawan ha ka jing sungkhya ka mensem ha ka baki khun samla jungi kila sange no ya kata ka kam ka jam ka jungi bale se don ki daw hang ne hang tai ki basha pan sange hang ngim datip than hang ka don ka ne ka tai mau bat sange hering shu ye khawat aware shabaro ki seng balang jong kari ka sijentia ale se gi newan ngine trei rengkat khnang bang ngin teilang ya ka imlang kasalang
lagi nih publish bang